Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u An. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U nonglum khubor Daladier u la ïoh ban leit peit ïa ki nongrep ha ka thaiñ Mawkyrwat. Baroh kawei u la lap ba ka jinghiar dor u biskot ka long 2 tyngka bad 4 tyngka ha ryngkat ka jingot kilo kaba heh. Ha ka jingleit jngoh ïa kitei ki jaka thung biskot, u nonglum khubor u la ïoh ban ïakren ïa ki nongrep ha kitei ki thaiñ. To ngin ïa sngap kaei ba ki nongrep ki kwah ban pynsngew. Biasa kata. 2 tyngka. Hato phi sngew don jingim ne em haba u biskot la hiar haduh 2 tyngka? Em, sngew don jingim shuh. Shu ïa la. Ïa hap. Te haba u poi u biskot 2 tyngka phin leh noh kumno ïa une u biskot? Te leh kumno ngi hap shu pynduh noh ïa ka rep ruh, sa pynduh kumno haba ngi im tang ïa u biskot hi. Te hynrei khamtam eh kum u MLA u local te ban ïa pyrkhat lem ban ïakren lem ka bor sorkar. Hato ka sorkar ka la ju wan peit ïa ki nongrep ha kane ka thaiñ? Em, ym pat ju wan. Ym ju don ki sorkar ki ban peit? Ym pat ju. Phi ju ïoh ki skim sorkar ha kaba ïadei bad biskot? Em. Ym ju don, ym ju don skim ma? Ym don. Te kaei kaba phi kwah ban ai ka sorkar ba kan leh na ka sorkar na ka bynta jong phi? Ki kynja ïa u ba ka sorkar, phi kwah ba ka sorkar kan leh na ka bynta jong phi? Te khamtam eh ha ngi te ngi kwah ba lada ka sorkar ka lah ban ïarap ïa ngi te kan pynkiew ruh ïa u dor biskot kan. Da kumno kumno ruh da poi ha ki 10, 15, wat da ong ka dang shu ïahap kan ïa ngi ki nongrep. Hynrei 2 tyngka te shano ngi te ngi la ïap te. Te ban phah skul ban phah ei ki khun kti ruh shano ngi lah re ban phah skul ki khun kti. Ta, khublei shibun. Nga dei u Tui Shaphrang da poh Mawsaw. Te nga kwah ban ngan ïathuh na ne ha ïa ki buhalor pat eh palat u biskot. Te pat eh palat biskot te nan nga ka mut nan ki nongrep te ka mut long ki en kheng en dang rat ban kha skor li. Ïa. Te to kren ne batai phi. Amo.